Haka janmian jong kat lai tarik ulber araja arpun rio ke office USP ke East Garo Hills District uba SA Renja MPS lingba ke Kyrwoh kalau pentip bah kapor menstep kalau don ke kenhon ki nong song snong gabala pentip syaki bor pulit baki camouflage lani ki riam pulit bat ki kuli lalap na ka yeng haka Jaka mani blay ki riungat nyam muslim lani ke Mosque ha Williamnagar. Haka jing tokit la syam badon upulit ke East Garo Hills DEF uba Sahwai haka tega yeng. Laong bau tui pulit badan mentah haka syuti, ula ia ki tiar simet jong naduk ki uniform bat ki nameplate, ki belt, ki camouflage, lem soutly ki kuli. Namar ke jingbo ki kuli haka kamera jong haka Jaka ban lek IT haka Jaka ban bo tiar jong ka tenat pulit, kumta la kurup no ki bat la register mukadama ha Williamnagar Police Station, haki kendon ka Arms Act. Haka jo kapor USP ula kentu ki pat ba bakim day ban pensa priang ki kubor lamler haki rensan social media da ki jingtmu bas new. Lada om ko ngu lani le persya kani ke jing kerpat an sim khia bahaya ka bat kan kring ki jing pensitom kat kum ka an ong ka Kyrwoh. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.